Kublai ya pi baro. Menta tu nya ngap kat tu kat ni ke jing tu khana pateng ka belingkon. Ka badai syapang ke jing khlat no ka meram au. Ka balong ka kmi jong kisan ngut ki khun. Kata ubnai ka sngi ka kal air bat ka ding. Ya ka ni ke jing tu khana pateng le singim kin mau shu. Ni dan ru ki bampat yo sngo. Hoi kan don bek ke jing runa hang ni hang tai. Ndengim nei benyabat ya thau. Namar ka khana ka dei hi tang ka khana. Ya kan ni ke jing tu khana pateng lawat bat budian. Da ka balum na ke jing tho kiba ki riu shampang kila dat ban pui dak hashwa jungi. Kalong ke jing penroi ya ka tho katar jong kari bai jungi bat kalong ru ke jing tiap ru ya ki pai ba baro. Tung nya ngap munta. Kumban ong biang ka meram au ka don san ngut ki khun kata ubnai ka sngi ka kal air bat ka ding. Kendit kensan kameram au kabalong ka kmi jong kita kisan ngut ki khun kala khlat no. Kini barok san ngut kila kini bantang yala ka kmi. Hendrai da kijing rai ka dorbar la IT ha ubnai bantang ya ka kmi ubalong ukhun rang ba. Kumta ubnai ula komu. Hadin kata la sai thang ya kameram au balabu ajin thang. Te ubnai ula sai la ka boarding shan ban pen ing yala ka kmi. Hendrai la satya. Ula lek kumnu ru ka syusa lekhut klam ing. Ula pisa ula ling a. Ba ula kuslai mensim. Ba la bantang yala ka kemi. Hadien ba ubnai la bantang bat pen ing yala ka kemi. Kumta kadarba klarai ba kasngi kan thang yala ka kemi. Bat ubnai ru ula menjur ya kata. Jo kasngi kala pen mi ya ka bor bantang. Kat banang shit kanang sip kanang at pen ban. La ka liak kumnu ru kamla ban pen ing. Ka jing thang kala khap ngia da kata ka jing an. Kala syusa la pen klam la pen ing la liak kumnu ru kalong le no ai pen ban. Hadien ba kasngi kamla ban thang bat pen ing yela ka kemie. Kumta ka darbar kala rai ban ai thang no ha ka Bat kasngi kala ai ba kala syak subha ya kata. Kumjuru ka kala sai ya ka bor ban thang yela ka kemie. Tikat ba kanang syo ka sapret shani shatai. Hendrai kat ban pen ing pat kamla satya. Bat kala pisa wit bakam don bor syo kam don buj syo ban pen ing yala ka kemie. Haba ka kamla ban thang bat pen ing yala ka kemie. Bat kumta ka dorba kala phai khamat bat shim ya karai ban ai thang no akal air. Bat kala air ru kala menjur ya kata. Kala air kala sai ya ka bor kat bala. Kala be napang mi bat napang sepi, napang artet bat napang asut. Hendai kamla terat bat pen ing. La utung sa ka perthai baro. La nyar bat riu bat merat. Da kata ka jing utung bamla ban sya. Umdan banut ban syang ni ban tur sajan. Na kata ka jing utung. Kumta ka darbar ka manse ban syam sa kawai pak kesenjang. Da ka barai ban ai thang no ha ka ding. Bat baro sangut sipara kila menjur ya kata. Haba kading kala menjur sobha bantang ya la ka kemia. Kala khot la wer keleng sodong baknya poi lang baro ban on thang ya ka meram eu. Bat baro hi kila poi. Kumta kila risa kila duhoi kaksing kalama katamsa katamhoi kabakrau shibun. Te kading kala sai la ka buit la ka bor bantang shipor kala ingkhoi. Klamsa ai shu. Ladep la kui baro. Kumta ka jing thang ya ka meram au kala dep bat baro kila lei phai no shela ki jaka shong jaka sa khlam don jing sa nut ai kani ka rukom kala hiar pateng la pateng hapdeng ukhun kasi hadu kini kisngi kumjuru ka rukom bat nyam ha ka khun khadu kala long bakumba ka ding kala long ka bala ban thang yala ka kimie kumta ru la but ya kata ka rukom ba ka nong bat nyam bat rukom kala bateng hapdeng ukhun kasi hadu menta. Badai maka ka badai ban bat umdei ukhun rang ba ni khun kan thei ning kong ndrei kan long ha ka khun khat du ka badai hong kumba ka long nadu munchwa batar hadu kini kismi kani ka ji thu khana kala poino sya ka bakun.